Kilok bait jong kim lang tang sharut jing dap wan ban ra nang taki pai kas ngi kan long kin I yanga hu mau ban shong de shi sin ka sngi kan sami ngan kêu sha se yon lom sha kli ka đâu mẹ chong nga kan ya lang ban sham ka do utrai klempang ngan yo ya cha day ha jing hon la job ka jing yap yu nong shon jing swai a kam khang ya nga ban ro yu kon kinar blasha baro ngias ngosi habai doktor ejesengkon ila klat no nangi henrai ngin le syukum no haba kapor ikam sha bandon lambat ngi nganget ngidon la kajong kadau balai bangis ngosi haba I doktor ejesengkon ila klat no nangi ngidon la kijong kijing syam kaba kijing long jing jong I kapan ketek ye kijing mot jing perkhat kijing I tat hadu bangis ngosi haba ila klat no nangi kumne nyada jau ki umat kari jungi kala yam namar kijing klat kijing I bat kijing kerpat jengah hang ni kalong ba ladangi iet ji ladangi sngau benut je kijing klat jung I do ngin long ki babut ji kiden jat kijing I do ngin long ki babut ji kinuksai babha jung I knang ba ma iru indan kijing kemen hakamen siam habangi yo I haba yo I bangi hang ni ni bot dikiden jat jung I habangi aba yo I bangi hang ni ni bot ngi le jikinuksa iba I la dep le man ba idang don lambat ngi blain kurku ya ka yang kasam jong I doktor ejesengkan bat blain kurku ya ka ri bat ka jat pen reu jung I ya ka bangin nang yo ya upreu man sinchar yangi haka hak bat ka jingkhot kumba I doktor ejesengkan ila ya lam lenti blain kurku nam da ka boram kuchung amen